Usamla Norbert Sun ubatraya Chennai habapan pau ke jing songo ega sarkar kabla terwa bariara pisa na kabenta jigi samla ki besakut chabar ula kerpat ega sarkar jilla ban syayu u bari ki weipat banwan phaino shala ka jilla Usamla Norbert ula ithu ba company bo utrai kala pha e no kam ne pha resign no na kam bo utrai bar ula shem jing e ban sa sa ha Chennai namar bam dan pisa shu ai kuble ka sarkar chungi ka sarkar Meghalaya ka bala la banera bengi baro ki khna ki basa shabar ki batre bati kena student na mta ko kalai hajar te na kani kalai hajar kalong kalong ka jingera ka ba khaw yangi na mangi la yo ban penot kam ban siwi bai wa yin ban manage nam ta ka bam ka di chungi ka ba man ka si te hang di ngamot ban pen pau ngamot ban nong ba akabayade ban ni ki batre na mangi tre ki kam company thì có company yang ikala pha ban resign noi ki kam te ngamot ban dong ba dalong ka bala ngi kwa ban wan phai no che yin kam kloi na mar ba ni la resign ka kam te kam jam ngim don te da ngin yo pisa da ngin siu ba yin da ngin bam te la da ka sarkar ka pelai la ka kom du ka relax lockdown la lo arsingi lai singi la ban wan phai no che bat an ngi la wan phai che yin ru ngin bot printi ida ki kendon ki ba sarkar la bu bangin penet i garantin jungi ba de ki test jungi ni de ban bot bangi de ban le be ya kita tang ka we ka long bala da ngi la ban wan phai lo chi le se kan long ka ba kham so comment le se ngi da ni don no hai hala snong la jong hai snong la jong ha ka ri la jong na ma le se ngem tip ka e ka ban jai ngi chani chari nong wei